WAT SHEPTIENG na bahakmi na WALLAM hapi ya ka KHUBOR BABHA bat kajing kaman ka bakra ka basalong haki bre baro hakani ka por ngaru lang baga ktin jo when man apply ka gospel belong kajing wan ka jong Chris shanan hanik perkai nam ta jong bat jong ilang baro kadang along habang perkat uno bala bene ke berkhot nam ta ka jim ka jong shimet kadang orang along emotional kendian bang adang play jumpa behot aja play ngaji play di gospel baru lah ju play biang abang fokus bah abang play biang play jumpa biang kapan kan mai ngaba usim uwan cakni pertai ukon jo play ulawan cakni pertai naga benta jonga kani gadi ka KHUBOR ka BABHA ka WALLAM pla ka mat ka jongpi long ba kita kitang aplang berat haba kili snow ya ka ketin jom tahu angel bala play kita ke iki baru kila akni ba kila mi nang tabe ong yang ini let ban let syakata ka jaka ya ka ba u angel jom tra la punya snow bala ong hangi ni let ni dua haba kila let kila shem ha ita isyang on ha kata ka sam kimaran idan iklung bala sok ka jan sok Rangka lang kameri na kalango Joseph. Ibdang tiya sukan jaya besingon. Hangta soto ba o shisha kadai kane yang bau angel ula pla. Bat ha ita ibn ta kilaya tole dik iba kan pipet sakmat lagi dikhat ke bakasan tertel. Lo ba kelajaru kan bah kita ki angel kila lekno na kita ki naki shabneng ha kita ki nak lang brado kilaya ong parlok ya ini mentah hadu betul hambat gini ya kene ke balaja ya ba utrai la pen benahangi kum ta kilawan kerke baik la syam ya tamari dekat lambu Joseph bat utau khlong ba ulah thia akan ta kesingon haba kilai ite kila pen benakeleng phang kata ka jingong ya ka ba la ya thu hagi syapang uri ukna Baro ru ki balaya snow kila kendet syapang kita ke balak ya tu hati dah kita ki no up long bron handre kamari kila ri kendong mi kini ke baro ka be ya kan ki hala ka don mon kita ki no up long bron ti kila lek wan no da ka buram da ka ba yero yo blai mal ki ke baro ka ba kila ya snow bat kila yo kumba lai tu haki hakane ka por hakane khlaman Om kumbaga perthai ka celebrate om kumbaga perthai ka lekmen hari kum ke bangen ka topik ka bang kwa ora kadi ko kadi keloma ke ka jing ben kre ka ba phila ben kre na ka benta ka Christmas ke ka jing ben kre ka ba phila ben kre na ka benta ka ni ka Christmas kan ni thui phi ke bajia hakini ki December shpang ayo ben le chilong maki jinan gam ki ben gam kham tam ta ke bi ko kum jo ke habang lawan na yo habang adang hiar long show hakali kili piwan yo wan yo Christmas mo tengah sangap kim tip ke bang wala yo dalam poi hadukan i handman nga show to nga bu ki pla jang ka yud bi ngo gi pen kre ki tian kita ngabat akti piwan yo Christmas mo tengah sama buat lagi kan mau bed habang ke jingkan mau syung kli ke jingkan mau ke jongpi mentah di December pikan mau lah ajne Christmas ke jingkan mau ke jongpi habede baka Christmas ke ba wan ha jingmo chepaka jongpi habede baka Christmas kebaneng kong lawan ke Christmas decoration kalau hak matame pibi matama phila philai baro abang December okay wow la yaban shandor happy bi nama decoration happy bi long style ba ngapai ngai tang po mobile mo ki buon ya shandor ha po pibi kada ka jing shy ka jing decoration ka be itna decoration ngai mas don December ngai ki like ki restaurant ki shibun ha ki bentang ngai ba ki buat lagi keluar gila awak lagi jing tempat tabai babon jat burukam bat masuk pelasyon mak ji long nak kau ikut por bakum juruk ke baan kedai ki gift
Teng lah day ki kimi ki pa bala di December ki la perkat ban buan ki long ki long pa ban aw la di pen thit jan thamai ki khon ki ti haban kam ki perkat la kita berkhoi de ke ngan pen ki khon a shim la long shit hem ma la long song shit ba la long kemen na ma ble kin yo chak thamai kin yo muja thamai ma ble berasi senam judan kam muja la ja mtep lại thịt mua ra lại thịt sọc thịt tham ai cái gì bạn khỏi đó rồi cái bậc cân màu cái này các bạn shopping của bạn ông này là đi cái shopping là bỏ xe dâu pini hấp bỏ xe long mình tạo đi cái chân khắp nhà họ đi khăm nhà được cái này cái lệ shopping Christmas bị ông kia bariu shopping Christmas bạn có biết cái bận tập à habang cái bang cái cân màu của lòng bà nghỉ lệ ngi kemai ke Christmas business profit buồn awan December profit ayo buồn nama beli kini ki nai ke i shadian chakmat kini ki dieng habang i sha shalon ngi i baki de ki klor ki de ki bapan sha ada dong sedang ke berkat ki perkat dapat ke profit buồn hak beli kata hari ni pak ni yang ni ke Pakistan cái cái chuyện nào chứ nhỉ? Nó có bao nhiêu cái jubah napi? Cái habawan cái chuyện một happy on Christmas cái bawan cái chuyện một trong pi. Recommend, okay. Nang dan show cái ba ngikan mau pat. Kung Pakistan cái ba ngidei ban kan mau bah pat akmat. Ban ni kini ki balik decoration, ban ni kini bang bentuk gift, ban ni kini bang bentuk shopping, nang tak ke pakai ke bahak mat tamai ke bang ni ben ken ma. Ban duai, okey ta. Okey, kejingwan nong breu ke jong opres syaka ni ke pertai. Kita baru ke dia. Habang kan mau ya ka jong ka jiman la usna mi jo celebrate ek ni Christmas hawat shi bon ki theories ki bakran ki bede psham ka ni Christmas ka balong against ka balong ki dan ki ba sha ki ba biang ki ba best ki ba comment habede ba ka ni Christmas don ka ki balong against habede ba ka alku santare jo ka Christmas shi bon tingte habang senang mengayo program matrai ben research habede ba ka Christmas shi bon ngamla ban mara khabar hai kani ko por banta reshi pun ki theory ki bami baka absan tari kam kadi ka jing mani balai thau ki star maro ki wan ki le kini nama balai ki jing mani balai thau kim de ban le kini banta kidan bon ki am baka de ka jing mani ya kasngi ma ka jing jo kasngi ki am ki mani kita ki certain ki mani kita hari kita ki play Saturn na bal mani ki babun ki wana na gift na goi ka pon shi bon ki theory dando ngam te ka day na kam day ni omru ba ka absan tri December ka day shisha ka sikha jani subres na mable ya kameri kala pun ha u benai match aku san but kadang knaib nai bala pun ma knaib nai kadang kami bang ya ki kentei ba pun ki besakha knaib nai ka bangkor but ubrai December ude benai ba piang ha bede ba kata dan ki ong hading kata pat dina kata hakasi bayap ko jong Jesus Kristus kadai ha benai match dan biang kata hato kadan kam te kita ke ibara kadan kam hari hato ni dan kampat ban fokus bahai kita ke ibaro namun kam hanga mo ring ngam dasngol dan kam thani kita hari kadang kam mentep kita ke ibaro mga supu tang kini ko we habang awan hai mani lada umdi tak hai mani hai ki nga ba syok habang perkat man la kasi man la kapor man la kalimat habang perkat spam ka di Christmas makan mau Jesus Kristus walawan long breu siya kanik perthe lada kam de absan triru it's okay la kada kam de hakano kata kanda gade hakwi kita riru it's okay mnele hari pa Jesus Kristus uwan kata de real kam de ka dustor ka bangile ekani kam de ka dustor ka bani jule ekani kam de ka jig ka de ka jit hokna pruskam
kani Christmas kani kadika real kadika jingkar khu kaba shisha kaba ublay jengi balong Jesus Christ ulawan jengi ka perthai naga bentaki pop ke jongi ngasih tu pi kendia habede baki early church majwa shibun hakam tam ke jingja ke por kidan ki kalong ka bajenjang manshwa ban ban ki kristan ki bakin long kin ha kin long ki nyamani mani mo badan kan man long ki jaka ki bakan long ha ki krem ki kro ha ki ibar khoi ban mani utra ban yaro ban pule ban yaro ban long ka fellowship ban nan ka jinga slop pra banget reke ki bacha early church ki por ki manshwa jong ka balam hakapor ka jong une u Constantine u bre u nong sansha ha ki marong ula ai ula sha ban mani la lot ki Krista ba de na do ka ta ka por hero na do ka lai spa lai pun real la ai la ba akum ju la pan bana ba ki Kristan ki la yo bedan ta ba ki la ban le kat ka ba ki mon ka nam dang shu kono ka jing le ben ki na mar man shwa ka jing sha le ben ki Kristan ka por man sha kolong ka ba shit ke do kata na do kata ka por la sha ba na do ita ibenta sha do mata ka don ka jing celebrate balai gadan ka wi ka jing ma ka ba ngadang research dan ka ki theory ki bala ong ba balai la warai ka ka jing celebrate ka Christmas ka absent trik nama balai dan bun ki bre ki ba celebrate ka kum ka jing mane blay thau ka jaki ki mane yi ki we ba ki blay da ka ba ki le ki e baro khoi re ki ba che la ong ba kata ka jing ye ki ba ki la ong ba ki la wara da ka ne ka jing ka Christmas ya ki Kristan ma ba khnang ban ki Kristan ki yo ban mane yo Chris ba ki pet ya kar kom le jang kita ki pagan ka bang lo mungkin nang mane blay thau ki ba che ka dan ki ka belong real ki belong ka perkhat ko long ba para hari ko day ba ka jisha ka jong Chris balawan shi ki pathai bon ki mane ki celebrate ya kata ka sngi balawan mo haki after a long night mo ka jing slam jong ka jingdom kalawan ka jingsha hawawan kata ka sngi ki mane ka nya kata ka sngi ba ha itai benta kia celebrate kia lek kemen yang kata hari ki don ki Kristan ki balai ki ba ki lek belong ba haba ki kene ki la ba kamlong ka babyang kabha ki Kristan kindan ka we ki benta ba kidan kamawara ya ka Christmas ka bayhap ba ka ktien ka jong oblay ka bala tho lama Matthias Lucas Marcus dan ka lang Yohanes ya ka jingwan ka jong Jesus Christ siya ka ni ka slide ka di perthai ba lang ba jong kata labun ki balong against ma absent trick December dan absent trick kam biang dan ki baya biang kenap dan ki biang hatu pat ni hatu ngidam dan ni em haduk mentah kan ni ka clash ka bangi amma ka jinge le aka ha ka jimot jumpa ka jingi ha ka ji e jingi kadang dan ni em kata ka jing nang ko dengan doubt ha ka do nuot ko jingi bagi celebrate ni em yang ada ka absent tri December hatu ka day ni em hatu ka dan kami pi ban sutu ban ang bandan ban ka dan kami pi ban ang ban doubt ya kata bandan kata ka jing ma ka jing atatien ya kata handek ka bang akwa ngora khmat ka jong pi ka ni ka we ka bang akwa ngora khmat ka jong pi ka dai balai ni pen kam ya ka ni ka jing sang Christmas balai ni jipen dan ni judan ya ka ni ka jing sang Christmas dan kam ta ka balang ka jong Christmas ni dan ki ba nget dan ki ba ya long ji sang ka ko ma ki di po ak sa santerik dan ki bang long handek ka bang akwa ban ngora ka jing ka jong pi it doesn't matter long kum no kam dan kadang kami ke bakam kongsani ke lomba uji sukses uwan syakade perthai nam tai ki bab ki jong pi la ding ipet na Matthias ngela ding ipet na Matthias kalenong ke ba ar ke dokhat ke ba ning kong ter kadni ke balang jupli la jan mana por bang habala khayu uji sukses habat lehem judia memba uherat ulong usiem hakni lawan kiriusta nami Sha Jerusalem. Kita ang hamdu balakha shen usim gijiu. Kita kiriu start naringi habaki laya snow. Kiriu start kita ki wise man. Kita kiriu start. Kiba dan ya kata mau ki ba de kiriu start. Kiba pet tu atau berdia kita keluar maki di nong pule kita kiriu start. Kiba pule ya keluar maki ba pet habaki kami kalau kita
thela ka ba ilong thela shisha ba kilai I kata bat ha ba kilalek ban kat ba kidang buat yo tok kroi kata lapoi ha po Jerusalem bat lang ba kata kini hadian ki kendo yo tok pelong belang menu Jesus Christ ba ki ka ba kilalek kalong ba ki la ai so ba ya ki ke benar-benar kan mau kam tam Sunday school ke ka ba kila ai so ba kena Sunday school okay pia nak ba ya good các siang kajing ubi bat ka met ya kita likely la ai ya no ya o Jesus Christ bat dei ha ka di bentang aku umrak balengi wan bitulong ya kajing seng kum kini kiri ustaz apa ki I atau keluar kata kajing sya ka pla kila buat kum jodoh ngiru kum ki kestan ka bagi buat ya kata kajing sya belum Jesus Christ ha kajing bujangi ke kebelan kami kalau ka bening kong ya ka bang aku orang kalau ben angu ya oblay ni wan kajing seng om de ben chisha ni chusna kat bangi keren ka bangi wan kajing seng ka ban kan ma ya kene Christmas kalau ban angu ya oblay nama ka jingle baha ka ju ya ka ji unji angu you oblay ba la pha la jo khun plak ple doi manel kum jo na ba oblay e kata pa the bala ai ti no ila khon bala khamare kila ukhum la khamare la ai ti no nam ta ka jim ka jongi ni ka ban angu ya oblay na ma ni ula ai ni u Jesus Christ ula ai ni u Jesus Christ nam ta ki pa ki ka jim jing tolong ka bla khasha ting pat khat ada bini klimat ka mentaru ibang pat pediang ye Jesus Christ nga sung thu skam idon ke jing thali ha po ka dok no ki ha ka jing ma jing pat ka ji ka don ke ba pen wet ka jing ki ba blik kim dan you Christ ka jing seng ha be wan sha ka jing seng ka ba ar kolong ban kan mau ye ya ka jing wan ka jong Christ sha ka ne ka perthai na ka banta jong ni nam ta jong no nam ta ki pop ki jong ni kum ba ka tien jum le ko ong ka tien ka lawan ha ka perthai hanai ke ka baje ka lang ba ka perthai pat kam I thu yo lang ba ka gospel ka jong ne sla thoi ka tien ka jong blai uk tien o lawan shak perthai hanai om dan mano bala I thu yo hanai ke ka bakila kila ka tai hatu ngilong habangi wan ha ka de je seng dan kata ka jing ba apa ka jong bangi wan bitang bangi ang bakla de ka po Christmas la de ka po jing seng ni jing seng no ngin shong prabaji la sedang ngin di ben shong hai pim dan ya kata ka jing ba apa jong pi yuan ban kan mau ye ya ka jing wan ka jong Jesus Christ om de ta bangin yo ban yaro hari kum joro bangin yo snow la ba kti ban buah ka do no jungi ban kan mau ye ya ka de gawe ba u Jesus Christ u wan nam ta ka jim ka jong pi ba ka jim ka jong ngar kum jo ka balai ban pen kan mau ye de ba ngidon uta unong pedem ha ka jim ka jong ni man sha kat ba ngidon ya long je seng hai yeng bang yu de ka we ki yeng hash no man sha kan mau ka tu po da di po lockdown ke ka bajian ni long bangi jule ban lek long na ka we ka yeng sha ka we ka yeng plong je seng te kadang ka de ka we ka benta kadang ka jingkeli how to pinget ba pilayo ka jing em dan bu nei mentar ma su thu dan belum confuse ya kata dan ki badang ar patien ha bangi kra how to pinget pinyo ya ka jing em dan bun ni nga le ka ni handai bat ka pen kan mau ka Christmas ka pen kan mau ya ka GM ka jangi ya de shimat ka pen kan mau bangi la don ya unong pen em jong ka GM ka jangi jonga bat jong phiru kum jo ula wan chine sha ka perthai nam ta ki pot ka jangi ula ai ka jing pen em ula sha ya halo gidi nam ta ki pot ka jangi bat ni la yo ya ka jing pen em tang kita ki banget pat tang kita ki banget ha ka kartai go kres ka tin jom le kong na ba u blai le ka ta ka thai bu la ai ti noi lau khun la kham ba u e ma u banget ha u onam cha shu ha le go yo ya ka chi mam ju ka kata ka di ka shisha ka tin ka shisha ka ba u blai u la om tang uta u banget ha ka kartai go jong Jesus Christ on yo ya ha jing pa dem ni barang ulong ki bla pedang you Christ bla khapat na ko om bat long sem khoi ni la long kita ki bla pedang khon bat ni la long kita ki balayo ya ka jing pat em hakmat utrai ula pedang ni
Kuang pediang ni ulah ai kata kajim dem. Kebesar. Man pen kan mau ialah dia bagi long ke belat dut. Haba menai kat bagi dang ai syong dai bagi dang yeng banyaruai. Kata kecing lai wang syaitan la te la khom yang ngaji su la pelak yang I feel that. Ngaso tu ya kata. Ngaso long ba shisha yang aman shwa la khom shisha da ke ke basniu, da ke pas, da ke ma kala dam shisha da ke long ka kya. Ka jim ka long kya shisha ka long ku ba ka ngam su thu ting ting ong bang ka kham le pok te do khna ka kham tu ngam ka kti jum le ko ong ma na ki teman na ka testament ka bari ong ba tu wat peniap ko ong ki be pa ki ba khai ka bala ong ma met nya la de kum bang ta uris pa ngate nga kham le pop sha re handai pat balai pat kalau kadang ka jingkhia pa ka donu chung apat balai pat kadang kata ka jing masuk ku dan manur manu basyate ya ka jim jang dan mate pat balai pat ngasno dan manur manu ba badong ba arki na kendong bepek ka jim jang balai ngasno long ku ba ka jim ku jang kablong sha balai ba ka jim ku jang ka long ku ni balai ngasok deh kalong dum ka ni ka jim jang handai andang la dia ri plus ka jim jang mene ka jim rai ka pen kan ma yang kan mau aku pual ke bang pediang yu try bolong nong pediang jangan bat ngalech ko jangan jim baptis abang mi nak ko jim baptis na sutu ile de kaper hak jim jangan shmet na sutu ya kata abang mi nak ko masuk ke paro kalau masuk kulut wan ngam sutu pi don ne em ya kata ka jim bot hak ko pop la de baptis pi hatu pi snow de em ya kata hari ngam ro shmet ngasngoi kata ngasngoi ala par bat ngapa syukres ngo ai mo imetra ngatip ka jim jangan ni shikmat tanum de ka basuk ka jingile kan wan ring ai mo imetra ngalangit hame bat ngasutu scam bat nganum kerandien na kata ka jingit ngala par na ka kanjri jong sita ka perthai ka pa itu ya me ngala itu ya me ka perthai ka dang ka jingdom mila ai nga ka jingsha bat ka ne ka jingsha kalawan ha ka jim ka jong nga ka jong pi hatu pin pediang ne em hatu pin pediang ne em yong ni u jingsha belawan ha ka jim ka jong nga ka jim ka jong pi hatu pin pediang ne em pinang kuasa bandon ha kata ka jingsha te kan jeri pinang kuasa bandon ha kata ka jingdom pinang kuasa bandon ha kata ka jingkit ka bakya ka jong pi Tapi kuasa dan nak kata kajing ni, kalau buat nak kajing aku jompi, lalu pisau tu. Bahkan di Christmas, kapan kelai kajing aku jompi, kapan kan mari lagi, bagi nak long kita ke balat lat load, how please, ni long ke balat lat load, kebasan, menpen kan mau, lampau keluar ke eka bagi nak dan syam kalau ka. Ulalong unang yalam lenti jong kajidem. Hakayut convention kalalong hapot lang kadan. Kaya day pakata. Kaya day ha pakni ka benta. Uklur. Kaya kasambal ka bapan i lamba uklur ya kajiem ko jangi. Kumbalong unang yalam lenti ya kita kirius ta. Shadu Jesus Christ. Shadu ta. Iklong Jesus Christ. Kumjuru ai ba ukris unlong ujing sha jang ka gm ka jang ka gm ka jang pi ni dam long sa ki bata ki bala sha ila makala kan ma gawe ga film pa i kamadi pa ni ma show ka mobile pa kabaren ai gawe ga video kamdi ka video ka along ka film ba laila menti kata kadi ka jupos ni jang taw breu ngana ngot kata ke dichil lenti hari ke dike pos new uyat hakata kalenti but shipor lenti ulaya shipor ke jingele ke jing tenju shipor ke jing pershay ke belawan ke jing dan ke po ula hak no ulaya bakla ya kata kalenti hari ke ke bakado kolong ba ukres udang yalamenti ui kata ke jing shay ubot ya kata ke jing shay hadu benda boy shakres syakata kalenti jong ka jing But hai tang masuk terus kan kene kowe. Habang adon yuk kres hak cik macam udah mau ubay lanti hak cik macam. Hatu hak ni kamiat kalmenta. Hatu pisau tu ne em ba uji sukres ulang uta uji syai jang cik ke jang pi.
ulang uta ulenti jong ka GM ka jong ab ka GM ka jong pi ngasu thu scam dan da ka we ka lenti dan da ka we ko mangangalong kata ka lenti ngangalong kata ka lenti jong ka GM uji sukres ulang kata ka lenti jong ka ulang uta ulenti sha pa lang ba uji sukres ni so thu scam ba ni nak ta uji sukres o wan chani pathairu na ka benta kata bangi yo banlong ki balala lot bangi yo ya ka jing pen em bangi long ki balala lot na kita ki jing le baro jangan ni pathai bangi bot ya ukres bolong ka jisha ha bangi dan ukres bolong jisha jang ka jing mo jing ni so tho ni long ki pa phet wer ha badan ka jing dom ke e ka bangi so tho ha badan ka jing dom ke e ka pa phile phiwa ni ke e ha badan jing dom ha balip ka la phiwa ni ke e wa ni ke e ya kan hakipor masya mangi syarak ya ke syarak iwa hakipor mantat das lain aneka okay solar solar niwa ya ka solar maka ka pensya memeti ni ke na habaka don kita pada am ka pensya saulong ya ka yeng bi bangi i kata okay na i ka jisha hane habangi dan ka jingdom mat ke ka nimla dai ai ru am ka jingdom ha tu pikwa ba don sa ka jingdom lada pi ong ina di baka ni ka Christmas baka ni ka jingwan ka jong Christ hato pilong ne empat kata ka jisha ha pisuto ba pilong kiba la shai kiba tip you Christ bala ngek ba uji Christ lawan shai ka ni ka the kam ta jang ba jong pi hato ka ji e jong pi ka dang long dom ni ka la shai pat lada pilong kiba la shai ni so tu abang yang ka jisha ke e ka ba jia kawan ke e ka change ka jim mo jang ajang no pi ha begina na ka jing dom ka dom lot ko man sha hasnong jing ni dang em tang la bai sharap bet ni dang em ni dang na ka ma dang ret ni sa ying phlang ma halat barwa ni sa ta ying phlang bat habat dan dan mat hido dan mat ni shi em tang la ta iwe sharap ta iwe sharap bat shi se ning la bakla ngala ko pen ing da ka sharap ya ka ye taban email la de uwot ila pen mom ka de phlang de ma ing uwot ka syarat ka de ka we benta nyimla ban shu tap de ka ring dan ka man bo hajrong knang ban shai brok ko we ka kam na brok ko we ka ye kum juro ha ben ni dan you chris ba pi so thu ba ulang uji shai jang ka ji o chu pi bu ha e knang bo un mara ka ji shai ka ji o chu pi ha ka do no haka jing mo jing phat bu you chris haka jing mo jing phat ka jong pi haka do onot ka jong pi khnang ba ka jing jong pi kan sha la dadan ka do ka jing ne ka jing jing pa shu chris mang tips ka ba ulang ujing sha jong ka jing un shai dan ti ni bon ni ha bangi wan cha ka yin ma ji sang ni shwan thali ni wan thali andan na po jing sang dani ki ba yo ban ma de ka kting jong le ktir jong le long em ba ha ka jim ko jing man la kasi man la ka poru ni sung thu scam om de ngam ngim de ki ba biang la dong shlong ngim de ki ba bet ki ba long biang la dong shlong jim ba kala ka dan ka jim jing wat la ni la biang ni su tres chibun ki ji da ngang su thui la de ro ka dan chibun ki ji la ka jim ko jang ka jim ko jong phir pin ma hi ta ba kam de ka pakot pat wat ong bang na la kot ka to ngala pa de ku sa ka jim jong ha de ngala pa kala biang ngala phai din biang nang ta ha de ke e ka pidan kam man le ko long phai shukres ukres uklama shni pathe ban amba ban ya sngo na phi bangalong uta unang pop ngalong uta balajat ngalong uta uba la pop ojo angum ta ngate phi bakala ha ka jim go jong phi te nga so thos kha bangi dan ka jong ka jim bakala ka jim jing re ke e bang long phai pat ke phai sha ka de sha ukres uklong wan nam ta ban tin jim ko amba ngaklong wan nam ta kita ki ba ha ngaklong wan nam ta kita ki ba la biang la bet lut na dong shiong hari ngawan nam ta jong no ubadan ha pede ka jingpang ubadan ha pede ka jingile jong ka jingem ubadan ubalong pop ro kum jong ngawan ban penkhia iki ngawan ban penkhia iki bedan kam ka jing penkhia din ka daw ni suban ayo yo blai ya ka jingwan ka jong osha ka ni ka perthai ula pha ila jo khon balong just crash ka ni perthai na ka benta ki pop ka jong ndi nam ta jong no ma nam ta ki pop ka jong ban sat khot pha kum juro habangi ki sem ki mara habangi ni kan mau ya ki Christmas ni kan mau yo no you clone ni kan mau ba kum juro ki sem ki mara
cái cái bà cái làm bao xem phim cái chuyện phần kamau cái chuyện mujik kalau mah ulang usim trong cái chuyện ngồi ulang usim trong cái chuyện ngồi ha cái chuyện mujik ngai phần kamau cái Saturday school cũng cho các lại Sunday school cũng cho phần kamau cái này cái Usus udi usim kalau kamu macam perkat trong cái kena kau lah dari usim unsong lah kekat usim undan lagi syakri mau undan lagi berkat kaji tiap je kalau kau best time lagi cái balong ba usim trong cái balong Usus Christ one trong cái pertai ha isim oi ha sem kimra pila perkat penom ta ni lah sutui kataวันดีบอกชูวันขนาดนี้วันมันเป็นกันเมาอย่างนี้บางงี้รู้นี่ได้เป็นลงที่บางสงบเร็ดหักเชี่ยวกูจังนี้วันมันเป็นเร็ดยันเดหักมัดจงเลยวันมันเป็นเร็ดยันเดอุครั้งวันมันลงสู้ข้ามันสู้งั้นได้คนจงจะสุดเลยแต่ได้นี้แต่ได้คนจงกี่ประเทศดังที่คนจงกี่มาเเละขาดเละขาดเละกับบางกี่มันนี่สู้เบี้ยสู้เป็ดเป็นเราชนะให้แอมคริสคลวันชนิดประเทศเป็นออกมาngày đi khuôn trong lệ ngàoวันban pen im ngàoวันban sha nam tak trong pi ban sha ya kalau gading nam tak dipok trong pi balik ko ngalo emotional man ko jo abang kanoy ka jingwan jong Jesus Christ ni patay kamaro ya kan jinyam jong Jesus Christ agabaro ba wan sa patay ban hikay ni kumno bangin em ka jigem kuno bangin em hakalanti jang kaji shai bangin long kita ki khol ki jong oblay ki bayat da ka khtien ka jong oblay bangin ya pite u Jesus Christ u yele ka chim bon ki bayele lamba ka tasman ka barem la ka jil thulu pa la amba shi bon kin yele ya u shi bon kin yele ya u hande ka baja ko lamba u Christ pat u la lo eki lamba ka khtien kadang hidan kaman em ya kecil di dah kecil ke jauh boleh. Pak, leng bak gift kaman kiri start lagi kaman orang mana? Okay, kasian kecil ubi, bat kemir. Okay, kaman penpau. Okay, kaman penkan mau ya kecil kecil kolong ba. Ngiru, hidan kam ben ai ikan gift kaman best tam jauh boleh. Kaman kodor tam jauh boleh ke? Okay, okay gift kaman ngilak ben ai jauh boleh. Atau nyilak ban ai gift show try mau try ulah don ke ban kai ulang try ulang bleu jong ni dan kam show ke han ke ban nyilak ban ai show try ka do not ka jong ni atau piwan hani da ke wan chen ke je sang da ke ni wan chen ni ke je sang ban kan mai ke je jong ni ba try da ka do not ka jong ang wan khama jong ni ha isya ka lenong kebaning kong kadekat kabakal ai terlalu bangala isi lut kita kejiknya baro isi lut ya kata ke bang khoi pilek ngalangnya apa piwan menduai ba jangan ngandum pediang syu eka mabeli ki Israel ki wan chu utrai ki wan ban ai kejiknya Israel dan ki pop ke jangki han ki khom mana lu ka do no ki jangki ki ale ban ai kejingkinya syuk try lang bagi lang bagi lang bro ki masih dar ki bol geli ai bagi kejingkinya syuk try hari ke ke balong bagi dok no jok ki pa ka jingai no try hatu hakani ka sini pidang jingai no try hakani ka mi pidang jingai no try pidang jingai no try wan pa syu ulawan chana chani ka pathem ta ki pop ki jong wan syu un pelai lu ya pi wan syu un ai pi ka ta ka jing sha utrai un penlat lu ya pi utrai ang ai ba ka do no ja pi ka shiti ka jong po chi nong rom ka nong ka khandai ka khot ka khandai do ka ba shpau ang ba 1p ado ka do no baro tu nya puli lang ya ni ti ka jom le ka nong ka ba khandai ka do khot ka ba khandai Ala bakalan kita kuat kindia. Hari ketin jom le ko ong ba 1p dari do nuot baro
one pi dah kadok nut baro shanga but di dah ke ege ke ba kenja do ke jong pi di ba pin wan dah ke ege balok asap ke jong pi handai pi wan shau dah kadok nut ke jong pi baro aba ke ege baro ke ngiring na sim ni nama ngiring na utrai ke ege ke baro ke bangile bangile na do kadok nut ke jong pi kita ka gift ka bangila ban shu utrai kita ka gift ka bangila ban shibun kwa ikamet ke jengi kamai kini kwa ikamet ke jengi kwa ikaspak ke jengi ban utrai ke ukan ulet ban shu utrai dah ke dah kita ki ege bala ki bala long ma bola bo shalul la shu utrai ngindi ban long ko to ukan ba ngan ai ki bala mo ki ba kentat shu utrai ri ai ke bhatam shu utrai ke ka dok nuat ke jong pi ka jingem ke jong pi ka ba khadok balong lambat ka meri ba u joseph ke ka ba ka ban kan mai ke chem ke jengi kini angot kini ki ba karpang tam ha bang puli nam tak nak ke chem ke jong ki ka chikai ka ba ka yo kulong ba ki dei ki bre ki ba met bat man siam shu utrai haba ki asna haba wan ka jing penshat ka jing haba wan ka angel gabriel hakmat jong ki ke ka ba ki le kulong ba ki khan kentat ki ko ngu lada ngaperkat aku begini ki por lada wan uji sukres awal wan ki angel lada wan angel gabriel hakmat ke jangan jong pi nengko ingin perkat ke ingin perkat cuy kan ani lada ngapun khamdan ukurim kadan ke ban syakran hati beriu kani ke syakran em ibul mengi perkat ba sebang kali ke baki beri kin ong ke baki nekin ong ke pertekan ong kum no yang kepertekan ongkum no yang rian ke Mary kak lam Joseph ki khampat khadi kita ke bro try ulawan haki ke baki leki ko ngo ai bamanya bama piro ni long ki bako ngo ban pendam khmat ke jong da ka do no ke jong pi baro badang try nga dan hang ni try nga ai ngo yemi melawan chakni pertham tak pop ke jong nam tak pop ke jong bang mak ngapan mak nami ko try ngawan khmat ke jong mi ko try bang asu tu scam ngamlong ngalong ke bathli ngalong ke bathli ngamlong ko try ngapen ko ngo khmat ke jong mi ko try tu shin yang dan kam yang je macam kila ko ngo yo try but they ka jing ko ngo jong ki yo chris but lang ba chris ni yo ka jing pedem but they nak kata daw hiro ni so tho ka ni ko wai ka jing wan jong chris ka ni ka KHUBOR BABHA lang ba ngala pulin ne khmat ka dokhat naka lukas ka nong ka ba ka dokhat ka pratek ta unwan unang pendem kon u debet syakani ka perthai balong unang pendem jang ka jing em pa un pelaj yang na ki jing ngai babon na ka ni perthai bat kham tam na ki jing na ka pop ka bangila don kani ko long ka kting ka jong ble ka bang kwa wala khmat ka jong pi ha kani ka po ka mata ngatim scam ni la ya sngo na ko ko po shi ko po lai ka long kum ka chipan kan mau ya ka chem ka jang ka chem ka jong pi ha ba hi don you press ka chem ka jong pi la ka ni le ke ba lo ja ka chem ka jong pi